Da dang song single beit kumne te. Ah, di sorry. Mynta ngan hiar noh sha shapoh. Ngan leit noh sha shapoh don. Hello paralok parajor, te pdiang sngewbha ïa phi baroh khoit kane ka YouTube channel ka jong ngi. Te nga ai khublei step basuk bakmen ïa phi baroh khoit iwei pa iwei ne kaba phi peit, step basuk bakmen ne, janmiet basuk bakmen ne, mynmiet basuk. Mynmiet ne. Hooid. Ngam lah shuh ban ong te, mynta ngin mih ïaid kai noh tang hangne hajan, ne jan jaka sah jong ngi. Te ngin pyni katto katne ki jaka ïa phi ne poh Pokhara. Mo, phi la i hi mynnin ngi pyllait ki video hangne poh shnong Pokhara ba ngi leit kitu sightseeing ki bun bha, katto tylli ki jaka ki KFA ngi la pyni, te mynta ngin pyni soh hangne hajan kein. Bad ngin cover ïa kaei kaba ngim pat dep mynnin. Te lada ngi ïoh ka lad ba ngin shong ïa ka cable car, ngin shong mynta ka sngi. Te ngin pyni ïa phi, bad sngewbha ban peit pynkut ïa ka video, bad to da like, share, bad subscribe lehse. Okay, ja. Ja. Paralok, kane ka view. Mo, peit to. I ka view na balcony jong ngi hangne hapoh hotel, peit itynnad bha. Pyni bha shabar. Peit. Ni. Peit to. Te paralok, mynta ngi la poi hangne Annapurna cable car mo, ba ngin leit shajrong. Ngin shong don ïa cable car. Te ngin pyni phi na jrong ka view bad ki jaka ba don shathie shajrong duh mo. Long kumno. Te ka bai tiket jong kane ka Annapurna ngin sa pyntip ïa phi mo paralok. Kane paralok ki view. Peit. Itynnad bha. Thiah sa dei. Kane jaka shim tiket eh. Hei. Kane ka bynta ka cable car. Shajrong jong don kine. Shajrong kane cable car. Hei. Te ngi la rung hapoh mynta paralok. Peit, kine ke ngin ïohi kine. President jong nga. Don bok ban ïohi mo. Don bok ban ïohi, tang ba ngi la mih slem pat. Ngin ïohi shuh hi, ngin ïohi tang kiwei kiwei ma tharai. Peit ka long kumte kein shajrong, peit i. To i la pyni hapoh screen. To ka long to. Oh. Bun ki briew ba wan mynstep te. Ka view te tang nangne ruh la itynnad. Yeah, we can come tomorrow or Wednesday. In shong kane ne in shong da kano. Kan sia. Da kane tharai dang bakla. Da kane tharai. Oh, ka ïai pynlong pynlong. Finally, we are here. La dep pynkhuid sha paralok sha shong ngi. Khuid dei. Dang heh kane man ïa. Shimla. Shimla. Shim bhi thep kane. Ticket. Phi lah ban batai noh ïa ka dor kein mynta. Ym da la poi haba dum ma. La poi shajrong sa batai. Da la dum mynta phi lah ban kren. Te ini ba. Me isi. U la khang. Aya shong tang ngi. Me isi. Peit shong tang ngi. Ting eh. Peit paralok ngi la ïa leit ma shajrong. Wow, wow, wow. Finally. Ka don tapat ka AC. La ïa sngew mynta. Wow, la pyngat. Wow, wow, wow. Wow. Hello guys, welcome to Annapurna Cable Car. So nice, yeah. Wow, what a view, yeah. Splendid, splendid, splendid. Te ne paralok lada phi peit em ki reels ïa em. Lada peit ha Instagram jong ngi kein. Bun video jong i bit te ba leh reels. Jong nga duna te ma beli pynring bit nga. Hangne kin bi ba ïohi ïa tu ïa u da wan mesti. Ïohi, ïohi. Ïohi ïa tu u lum tha. Lum tha sha dien dei liu sha khmat. Ni dan lut te haman ha sawdong sawkun. Peit seh dus, te shong seh bit skuin hati. Oh, dan nong ap ruh mo CCTV hati. Shiteng, shiteng em? Nong ap dan seh. Te ka ïing pat te ba pyndait CCTV. Kano? Oh, ite barit barit tu. Wow, what a beautiful. Ite ba shu shong kum te. Oh, hotel ruh, restaurant ruh kano? Te ba. Oh, hooid. Nong dan ïa te. Wow. Bes te ira ïoh ler. Peit seh paralok. Ka view de. Oh, kate ka restaurant. Ih. Dan lut na te. Dan lut. Te paralok ngin ïa explore hangne ka jaka. Kane ka dei ka Annapurna Cable Car. Te kane kaba ngi leit ngi dei ka Saraighat. Te ngin peit don aïu ngin pyni ïa phi. Te ka por ngi ïoh tang 2 kynta namar ngi ïa wan. Ngi poi hangne 4 baje te ka last cable ka dei tang 6 baje te ngi hap ban leh rush rush te sngewbha ban peit ban Ki ai Annapurna ba don tu lum tha. Hooid. Annapurna. Ta ka daw nga ong ïa phi ba phin sa ïohi ïa u lum Annapurna hangne u range, Annapurna range. Tang ba phin ïohi bha ka por mynstep te mynta pat de ngi wan sunrise namar ngim lah ban khie mynstep. Phi tip hi balei mano bym lah ban khie. Wow, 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 wow. Chal. Finally la poi. Dia, da ngi la hiar ma ngi sa pynkhuid biang ni kong. Leh khuid ama. Best part ba ki leh khuid kumne. Ni ka zin ze pule. Dan ha phi ka ïu. Ai. Ïa la lu. Okay. Meghalaya. Meghalaya. Ha. Wow, peit paralok ngi la poi. हाँ, सब लोग बोल रहा है हम लोग नेपाली है जैसा। पहले नेपाली, अहिले नहीं, नहीं। हम लोग उधर से मेघालय। मेघालय। कौन सी आप लोग को? India. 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 हाँ। मेघालय स्टेट। हाँ, मेघालय स्टेट। Peit long kumne paralok shane, peit sha jrong. Tnat bha dei. Hei, te mih shabar. Ni jaka shong cycle, shong na te shiliang, shane shiliang. Hei ji. Hei. La te kine. Lai. Peit stupa ma dang shna the. Te pyni mo zoom. Hei. Te dang shna. Tnat bha ka jaka te. Okay, ka don peit kaba ngi lap ma ngi. Sha the mane ngi wan. Oh, oh, ïa ngin pyni nangte. Oh, da ngi wan na the ruh long. Ka dei tang cycling de bi. Oh. Te ngin pyni sa ngin leit station. Oh, pagoda. Te kata ka swing, chal ngin leit. Ka swing katai. Chal ngin leit. Ngin leit station. Ka ïing ruh don shane lang te. Oh. Hotels ki homestay ki don. Zip line. Nangta ka Ni Sarangkot view point. View point, Mahadev Shiva Temple. Chal, ngi ïa kai stay. Ngin peit na ka view point mo. Hoi. View point ka. Oi, tnan ni homestay dei. Hei. Tnan dei. Oh, kiew sha te shi jrong ruh peit. Ih. Kiba khlaiñ man kiew ki lah man kiew. Ïa te te jrong. Mano? Kham itynnad. Ngam lah ïa shuh. Hangne la itynnad te. Te paralok mynta ngin leit kham sha jrong mo. Ïa ni sha jrong. Bye. Te ngin leit sha jrong. Ngin pyni phi mo. Ka view na te na jrong. Jingitynnad mo. Ler dei paralok. Ise. Ka view te u la kai. Ne. Ngin peit na nin zoom sha the. The the. Wi jong nga. Te te ko topia rong peng i. Te te la ïa. Hen. Te te. Oh, ka view te. Te mynta ngan hiar noh sha shapoh. Ngan leit noh sha ba don ba ïeit mo namar ba mynta la 5 baje. Te ka jynda hiar ma ngi shapoh i la dap hi. Hynriew duna namar ba 6 baje ngi hap hiar noh shapoh namar ba kane ka cable car ka la khang noh mo. Tang 6 baje te ngin leit shapoh, ngin leit bam ja i shuwa namar ba ngi khlem pat bam ja naduh ba mar shen khie thiah hi. Te ngi la wan beit shane. Te ngin ïa leit shapoh bam ja, sdang ja. Te ngin ïa leit phai noh mo namar ba tang 6 baje ka la khang. Ïa tang kumtu ruh la mih syep. Te da ngi la dep nangne ngin sa peit, ngin ïoh ngin leit sa shawei shawei, ngin sa pyni phi ki jaka kiba itynnad itynnad ne poh Nepal ne poh Pokhara. Te sngewbha sa peit pynkut kane ka video ka jong ngi bad sa ïa comment bad sa ïa share ruh bad sa ïa subscribe ruh kito ki bym pat subscribe mo, kito ki bym pat subscribe ba peit kane ka video ka jong ngi kaba mynta. Te sngewbha sa ïa subscribe noh mo paralok. Te paralok katto ngi la dep pyni ki jaka hangne mo ba itynnad itynnad hangne Annapurna. Te mynta ngi la don hapoh restaurant, peit shadien jong ka view se. Wow, magnificent, beautiful. Te ngi wan ban try ne u boba tree ne u bubble tea. Ba shi ong i ba ïeit jong nga i kwah ban mad ne. Te tu am please ni wei. Te ngam tip, nga te ngam ju da kham kwah kine kine ba ma i hi. Ong chol shi chol. Te ïa try da im long kumno. New special shane te. Ba kham unique mo. Hooid. Te ngin ïa mad paralok, hangne ngi order actually. Te ngin peit kumno ba bang ma. Kito ruh cheers. Te paralok hangne ngi order actually ki flavors, Kit Kat, Oreo, maybe Oreo, boba, te maybe strawberry flavors boba. Te ki boba ka mut ki don kine kan kiba long pylleng pylleng kine, kine ki dei ki boba special ba bubbles. Bubbles, kumba ong ki bubbles tea. Te ngin ïa mad ïa kine bang kumno. Bad ka dor jong kine shane ka kham rem ha kumta ha India. Ngi shong dor 300, ngi shong dor 450. Te ngin ïa mad mynta bang. I'm excited. First time ba ngan dih, phi pat dih? Nga ruh. Ïa ale para first time ngin ïa mad, phi kwah mad awei? Jong nga te chocolate kham favorite. Chocolate. To ale ngin ïa mad lang. Te hangne i bi i la mad ïa une u boba. Te peit ïa ka reaction jong i mo bang ne kumno. Bang, bang ha, bang ha ne. Te phi lah ban mad lang noh jong nga ruh. Ka mynta ka mynsiem jong nga ba ïoh ban dih ar tylli. Hap mad kein mo paralok, ma balei nga pat ruh ngan sa ïoh mad ar tylli te tang ngan mad tang uwei, ngan ïoh mad tang la jong te nga ruh nga start ruh shala. Te man phi mad. Bang kumno kein? Phi i paralok kita ki bubbles, ki don kita ki boba. Ler ne. He he he, aini aini. Jong nga, jong nga, jong nga. Peit ïoh hoi. Ïoh ktha te ki bubbles. Da try jong nga. Da try chocolate. Bang em, pynkdang tu ni. Paralok phi da kwah ban seng business une u best ha. Utu ym ïoh ktha re. Utu strawberry ïoh ktha. Khamtam ki paralok jong ngi kitu kiba don fast food ki lah ban sdang na kine ki business. Kin sa wan ban dih nang ka taïew. Nang ka sngi kim long. Te mynta to ka bam ka jong ngi ka la wan. U pizza mo. Kat shaba leit, kat shaba leit ngi bam pizza beit. No, no, I added. Like, it's like less quantity. We got this, but not here. No, no, it's there also. Okay. You didn't fill it? Okay. Huh? You didn't fill the boba? No, we haven't got. You can do first check, like, at well check, and then Okay. It's okay. Thank you. So, I love you. Yes, thank you. Te new pizza jong ngi la poi, te ngin ïa bam noh namar ka por ka la kam shah shuh. Te paralok ngi shu batai une u dei u special pizza. Ha une u pizza u Saw jait ki doh, sniang, sniang lai jait, bad sausage. Te ale ngin ïa bam bad ngin ïa mad. Te bi. Ka mad kein tu pizza u bang ne em. Ïa phi nga ap baroh shi rta. Bang ne em. Wow, jing i bang tu paralok beit. Long kumno? I bang dei. To ai lang na tu sauce u somken ma. Ken. Ka i bi? Uni te u bam hi namar da sat than re. Te paralok ngin ïa bam sha ma. Sa bam suk ma. Da. Sweet sauce. Oh, ngin dam sweet sauce. Uni ruh sauce da sat than hi. Te namar piok te nga. Na la siew. Long kumno? Bang. Bang pizza bad ni boba tea bang. Perfect. La ïoh family members mo. Napoh Nepal. We just uploaded the Kathmandu. Thank you so much. Good food. Oh, thank you for allowing us. Thank you so much. So he's the owner. You're working here? Yeah, I'm the manager. He's the manager at 360 Kathmandu. Annapurna Cafe. Yes, and if you come, please do refer and do come and eat your food here. It's very good to you. Thank you so much for having us. Thank you. Te paralok ngi la dep ban bam katto. Te ngi dei phai noh. Ngin sa peit. Ïoh ngi dang don shuh shuh ki jaka ba ngin leit te sa shu peit pynkup ïa kane ka video ka jong ngi mo paralok. Wow. Ngi nga i khun te ba phi bam phi utu. Alang ïa nga. Ym pat dei da jong ngi. Te la dei last customer hangne te. Ngi pyni ticket, dang don shuh te ngi hap leit da kjat. Don bok hi dang don. Ka shad pyllun pyllun ne. Best pan ta sngi. I bang ha peit por dang shet sngi lai. Ngam an pyni ma. TV. Peit paralok kan long kumne peit. Channel hapoh TV. Aha, YouTube channel jong i Pi. Ha TV. La ïoh shong marwei don bok hi bym ïoh shong lang re bad kitei ma. Ïoh, ïoh bai. Hynrei te phin sa shu ong mei ni nga sma, ni nga sma. Kumne, kumne. Kiba mynnin shisha pat em, kiba wan shong lang bad ngi. Ba sma syep ruh hato, ba sma, sma la pu judge. Te paralok sa rit ïa ka patlun jong, ïa ka riam fashion jong i Bi ma. Kham shadien Bi. Dang lah kumne ne, dang lah ba khong jeans ne. Sa rit ma, dang lah kumne ne, dang lah ba khong jeans ne. Ne dang lah ba spuang ne sa comment, sa comment. Dang lah ba buh ne. Ai ken. Smile ken. Wan dei ni. Peit dei ni, tei, peit the sohpdoi. Peit dei ni, the sohpdoi, peit the. Peit the cycle ruh. I dei ni. Ïa na bai. आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, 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 oi. Ta khia bai, ngan leit hi noh nga. Khia. Nga ïa phi te long shai ke stem. Da i la kham lait luid na ka jabieng. Ba lia re. Nga ïa phi te. Las ka kru la ta kpok. La bam katto du. Ka kru te ba bam tam la bam palat man. Bam sa miss. Nalor la jan dei last day mo jong ngi mo. Sdang lashai. Ïa leit phai India. Don ki paralok jong ngi kiba ong ba i kop ban shong ngi shane. Phi i em. Nga jan ïa, jan mi ummat te phi. La miss palat. Tang ba ngin ïa travel beit man ka por mo. Pynlang bha em. Ki Kito kiba kylli ngi ïoh pisa ne ei. Ka da kaba ngi kynshew. Kynshew kai. Man man ka bnai. Oh, phi ruh, phi nang te ban pynlang. Mo. Ngin sa leit sa shawei. Sa shawei. Ban pyni lady boy. Just no, no repeat. Just hear and sing. Oh, yeah, just for re-forward ne, kumno? Oh, forward ke? Replay. Oh. Just replay. Forward te dei sha khmat. Katu ka ei sha ïong balik sha. Replay kan? Replay. Oh. Just replay. We are not radio, but we are YouTuber. So replay. Ngi la poi shane shapoh mo paralok. Shaba mynne hi ba ngi rung entrance te ngin ïa peit ïa ka kali ka jong ngi ka dang ap ne em ngi shapoh, lada kam ap shuh te la hap leh da ka kjat. Ka loss. Oh. 1000 tyngka. Hapoh ïew. Leh da ka kjat. Ni dur tang mynnin shuh leh kjat phi. Katu katu jingsaja nga kata lip balm. Hano phi saja? Ni nga haba ïa phi mynnin. Oh, phi ba. Hano phi ba? Oh, ka temple ruh ka don shajrong. Oh, ka don ka temple. Hato ha Chan View Point. Ka tang. Oh. Te dang ap trai kali to ong phi. Dang ap. Ïa ngi mano hi ba. U ki te na ba dai. Kin wan biang lada ïoh lad ka kabu ban wan. Ha? Da ïoh ka kabu ka siar. Te paralok. Da dang song single beit kumne te. Ah, di sorry. Dang pat ïoh khun ïoh kti te da. Da ïoh ruh te ngi wan ïalam lang kai. Biang. Shu tu kti, shu. Paralok, i la synriah. Shuwa ban leit shnong i la synriah. God bless you, babe. God always bless us. Yes. Always bless me. Yes. Peit paralok, nga la ong ïa phi dang ap beit kali. I told you guys, I told you, ap beit ïa ngi. Peit, free bus ride. Annapurna cable car. Bus em. Paralok, kane ka bus jong ngi. Nga ong em ba ap beit ïa ngi. Nga ong ïa phi. Kin ap beit ïa ngi. Bus em.